Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka barek but pila bandai group ban kuli da ke education loan. Pila aruban chukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Kertong ka United Democratic Party ba senchar kupar Roy Lingdo thaba ula job election MLA Sohiong constituency uba senchar layo khat nriu hajar nriu spa nyop khandai vote kat bo kertong ke NPP uba MLA barem ka Sohiong uba samlen malngyang ulawan ba ar bat ulayo khat la hajar ar spa san phunyo vote ka UDP kalapan Liem ke NPP da lai hajar south spa sau pu ar vote u kertong bon balai ude kertong jong seng congress uba S Osborn Kharjana bat uyo khat nyo spa nriu pu ar vote kum ban chupen kan mau hang ni bak election ha Sohiong kalalong ha ka shpautrek jemang arja pulai om shimla on pelong yak election ha Sohiong ha ka jo kapor bat ki wei pat ki constituency nakadaw ka jingklat no u kertong ka UDP uba HDR lingdo kat tu kat ni sngi shwa ban long ka election hadin ke jingklat no jong ba HDR ka UDP kala penyang do persakur jong u katau ba senchar bat menta ki pat bak Sohiong kila jet yo ba senchar ban long kumu MLA jong ki